Saya sin ngai Blei fi wei pui barok haga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong trai unong pen em jongi u Jesus Christ. Ngidap da ke jing smu e fi bangi da e chi sai fi da ke jing e ke jong trai. Bangi e fi na mar bok trai bla e chwa e fi. Tadeng tangi rungi e lang e fi na mar bok trai e fi. Bala dangim e fi ka mod ngim e yo tau trai bala e fi. Ngi e fi tang ke we dau. Ma bok trai e fi. Badeng ta bok trai la e ngi ru. Kadang ngi hoi tak jik Blei ya ka bangin ru ya pi. Tadeng ta na ka singi shik singi ngim khanya ka jinglot ngim khanya ka por ngim khanya ka igay. Ndai tang man shio wan wan ra ni ka khubor ka da comment ka man sim ka jongi. Ka da comment ka ta ka dot not ka jongi. Ban wan ra ni ka tin ka jong Blei shapi. Badeng ta kwa ban ai man sim fi ka singi ka bamanta. Madon na pedeng jong pi. Ki bidan na pedeng ki jing ele pedeng ki jing du man sim. Pedeng dom jaga jingim but fi ibet ba kata ka lenti ke ba pipia I kumba kala ajan kot I kumba pia bisa ta jingdum I kumba pia bisa kata ka lenti ke bam dan juba be eru em le ka ba fi ke sngi shwaban jaga ke jingim ke jong fi Blei bangi shakri la dap tip lupa kata ka jingja bola da pen kre lupa ro ke lenti ya ka ba fin laj na kita ki jing ke ba fi ya kendo ka babel ke thu yangi ba Utrau le pen kre lupa yo khun. Shwa bo adam un laptop u Blei le pen kre lupa ya lau jong khun nam ta ga jing pen em. Namar ka babel ka on kata bo Blei la thmu lupa ga jing em le do the foundation of the world. Na do shwa bo un pelong ka Nongkhryiem jo ka perthai. U Blei le pen kre lupa ya ga jing pen em. Tadeng ta kwa ba fi ka ne ka sngi. La fi tip ya u Blei. Bala fi tip ya ke lenti ke jong. La fi tip ya kata ka jubab ya ka ba udan man ai fi compare via lembaga jing em ka ba kumno via lembaga ki khoram ka ba kumno via lembaga jing ka ba kumno la vila tip ya ka tien ka jong Blei bala vila tip ya ka lenti ka jong Blei am pin yo diang ben ndaka jing ka long bun ki bri kem tip ya kata wan jing ki sngo ka akut ka jing badeng tau yo so soitan man pukul mar ka jing em poisonan shaba kulmar poisonan shaba jot shaba do no sendan shaba mensa shaba yap sendan Tadeng ta ka man sim ke jing smu e fi man sim ke jing smu khia na ka sngi shi ka sngi ni wan ra ni ka khubor ba ka kwa ba no fi ka ni ka sngi Blei bangi shakri de Blei bo biang por ka kwa man ai ni ka subject ka ni ka sngi u Blei bangi shakri de Blei u bo biang por Tadeng ta kwa ba no fi ka por ba la khai fi shi ka ni ka perthai ka de ka timing ke jong Blei misim la khai fi ka century ke bamendai la khai fi ha ni ke century ke bamenta kare ke jing bu bai ke jong Blei maka ba ka ong ro wa Blei de ma u bu e pir man kha ne rim me kalia ne man khai fi shi we pat kiri de ma u bu e te ki pot ki sam ya ka ba u Blei u la da benta na ka benta jong fi kam de ke bu shujar khat ka bala shu khai fi klem ka plan ke jong Blei Mdei ba pi dan hang ni kari ke ba Shillong la ka long automatic ne coincidence ne ku jaran khat ya ka fin dan hang ni em ke ba long ha ka jing em ke jong fi ka David kat kum ka plan ke jong Blei deng ta anda ha bala kha ya pi u Blei em u ai ke ni ka tien sto em ke ni ka tien ke ni ka manual book ke ni ka tien ya ka ba batai shapang ka jing em ke jong fi ka si batai ka tang ka por si ka por ba ka ta ka long la fi thiet ya ka TV fi thiet ya ka fridge fi thiet ya ka no ka electrical equipment la ne ka no ka electrical good la ka de ka camera na ka no fi yo bi ti kot lan kedop po ba ka to ka kot lan kedop em ka de ka manual book ne ka de ka kot ka ba batai shapang ka ta ka tiar balada fi puli ka ta ka kot fi tip kum no ben function ya ka ta ka tiar ka ba fi thiet mobile fi yo ta ka kot fi thiet ka camera fi thiet ka no te kadan mi to ka kot jing batai ka ba batai kum no ba pin battery kam mi ka ta ka tiar Reba buon sin ki brio em ki type men puli to ka tiar tadeng ta ki shu penon kam to ka tiar kat kum ke jing sung tho ko jo ki ndai kim la ben penon kam lot fully to ka tiar kat kum ba ka to ka company ka la sina ndai ra brio puli to ka kot bala do study bhai to ka kot ula an penon kam to ka camera 100% ba ka ta ka de ka jing shisha ba buon sin ki brio kim puli ka ne ka tien ke jong Blei tadeng ta habam ngi shu yo ban em salit sakai le ne ngi shu em tang ban shu em hi
Kerana fi tip ya ketin ke jong Blei fi sungguh tu peleng ya ke lenti ke jong Blei fi sungguh tu yo Blei fi sungguh tu ya la de fi sungguh tu ya kata plan ke jong Blei aga GM ke jong fi sungguh tu Blei la ai kat no ya fi sungguh tu Blei la it kat no ya fi sungguh tu bo Blei la the kat no happy ya kata ke jing it ke jong ubat ya kata ke bor happy tadeng ta fi sungguh tu ya kata ke ai baro am nganget finom kuslai ya ke GM ke jong fi nganget finom sungguh si hero ngangat finum ki jingmut hiru ne ban sngomal ne ban Nongkhryiem ya kata ka jing im ke jong fi tadeng ta la fila tep ya ka tin ke jong Blei video briol ne ka briol ka basot tam ha ka pertai ndai tam shu tep ro ndai briol ne ka briol ka banget bar ka basania ya ka tin ke jong Blei tadeng ta ka tin ke jong Blei ka ong ne Jeremiah ka long ka ba khat nyo ka khat ka ba nyo ka ong sok ta briol basania au trai Bashania aga jing kular ke jong Blei. Bashania aga taga jing la bar ga taga jing kraw ke jong Blei. Ta bri ulong basuk shisha ulong bala karku shisha. Den ta proverb lai san ke ong. Tu ngai au try de la ka donut baro wat shania ala ke jong jing champagne. Hala gelenti baro to pla ke nyutra. Ta den ta kwa blong fi ngai au try de la ka donut baro wat shania ala ke jong jing champagne. Ta den ta wat shania aga ke jabi ng ju fi ke ong ayu. Dengan kejabi yang jufi ke keren ayu ke Bantei ke bro jusania ai ke tarmal kejabi yang jufi ke laban tok sibun sya ya fi tadeng ta shania bat nget ha utrai nget utrai da ke donut baro ke ibu utrai keren ya ke ibu utrai kular em un le bi kata ke ji im jufi le si fila doi bon sngi hadu menta pi long kum jo pi sa bi kum jo but pi ong bet ani balik ke jing im jonga ka long kum le Kau berong ifi, kau mengaong rumah sedang utrai jongi ubangi shakri de utrai bo biang por. Kau berong ifi, kapor ke jong Blei ke don bet na ke Bantei jong fi. Blei unle iki kapor jo. Ngi kan ma be kata na kapor ngi pule ke tin ke jong Blei sepang. Ulas ras ubala pang bat kumno ke Mary ke Martha ki khot yu Jisu ban ban le ban duai le ne ban bo khti baru klemban ni ru kapor ba ki kwai u bo wan kila kwa dik bo wan. Lada de bandom kila de bandom yo Jisu. Ro Jisu khlam wan ha kapor baki kimi lenti. Ba kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka bamenta. U Blei unom le ke ha ka jing kimi lenti ka jong fi. U Blei unom le ha ka ta kapor ka ba fi kwa ba u Blei le. Maru Blei tip kapor ka ba biang na ka Bantei jong fi. U Blei tip kapor ka ba dei na ka Bantei jong fi. Ta ka da ka ban ong fi. Wat ku slai la ka jing em ka jong fi ka de ka jing em ka ba so sat banta. Fi na pedeng ka jing kerdu, fi na pedeng ka jing yale fin na pedeng kajing em ko basha e ben ne ko basha ban ben bi sngo bu lok jo piu la e no e pi bi sngo ba pi pi mdan e shu ak ti ke jong pi pang ila dir vi pe sngi kon hap siu ko bai school hap siu ko bai yeng sa ka bai bam na dong sedong pi ku slai pi ong an sden pasi no an pen yap no ila di ko abanong e fi kadan mi kalen ti hau trai da kada wat ju shim ya kan no ka rai ka ba fi shu rai la ka rai hang to klem da prakhat klem da pusan ba kam tam klem da wat ya ka lenti ke jong Blei nei ka khamat ke jong Blei na kwa banong ifi ka ne ka sngi bagam dan ke ir ka bakot hau Blei hoi ni ka tin ke jong Blei ba kila khot si sayu Jisu bo unwan na ka banta upara upapang jo ki ulas so Jisu klem wan baruan na ka poram baladap tap saus ni hadian baladap tap te ladap tap saus ni la dan halum jing tap Jisu wan ha ba kum kata ka por ikum bakala akut run rang sedong ikum bala long over ki bar khoi kala akut kala akut kam nan jimot shu menu Jisu wan ha bakum kata ka por bukum ki briu am ki klem kmi lenti ya ka bo trai le hoi le se ki la ju snow bo trai u la pen em ya ka khon ke jong jairas ne tau samla mo khon jang ta ka riu kan thai lagi klem kmi lenti pat bau Blei ula ban le bau Jisu ula ban le ya kata ka kamba namar gitu ka dei betang ha ka tu ka klep mat hi reu neu para jong ki udei bla saus ni deng ta ba ka Martha ka ong ba trai ula pot kata la sma utong kata la saus ni te kamut ka long slem palat kladir palat nek pa ba dong fi utrai em imra ka por ka jongi time and space nei ka por bagani ka space am kadai ka pasyabar na utrai im ha ka por jongi im ha ka space jongi kata baro kamdai ne ka abanong ifi bau Blei haban yai ka kung kata ka por ka bangi bu mangi madem bala thau bala penlau
baru miai ke kum ngene ke space ba kum ngene ke time ke bangi bo ni bangi pai tadi inta ko abno fi ngene ke singi Visngo bala kot lat am trai sa le be ga por jong ta ra fi ap ga por jong play waju ke man le no ki jing im fi ne ban sim na kano ka rai piong bau nu lok jang au la runar e kum dengan sim lok no do way le dengan penyap no la di dengan le no kano na kam kam sneo le dengan le di no e kamet ki jong dengan le no ke ban yo ja por ka ba long fi trai am la kit lo ba fi na do bala pun na por ka mi jong fi de kan ma ga ta Khubor pim tepi u Blei la penwan dorifi. No semba jong pa u Blei penwan dorifi. U pelong brio ifi de u Blei wala kata kam Blei bu Shillong natural la Khubor jang kami. De u Blei penwan dorifi. O de u Blei bla kit bla ba ifi bla tip na dong shadong do ga sngi. Ka ba na do shua ba pindan da Khubor jang kami ka ba bal ka om tra da bi ko ifi ta. Fin ko slide le kata. Tanau kadai if you pulih ke tin ke jong Blei kadai if you pin dwai ke jaga pin yam so si yam no so trai ya tro so trai pulih ke tin jong Blei trai pin sa shambit na ke tin jong Blei ke juba madeng ta ko aban dwai no ta jong fi ke ke por ke ta wat ki ku slai na ke to no jong fi on trai lam ni wat ship tiang atip bo trai un le be ke por ke jong shua pin le ran shua ba pin poi ka ba kut lat sbak u trai sa le be ke kamba nam ta jong fi Trai unom ire fi sa pet na unom ire fi da lele ru unom kuslai nam tanu kon je fi body drugs tang te fi ong ngala thaj ngan be na un ngan le nam pen kem no pulit ngan le kam no las ko kuslai tang te fi nang yo thia da ma kwa ong fi ka miet ke nam ta je fi fin thia pim nan kam man kuslai da ma fi kuslai ru tu kon je fi mu la he da na ga fi yam fi lin yar fi le ke ru am tu kon je fi num kala la no unum kala kwa ba ong fi bread itu kon je fi show try bread ta ka jinkit show try sto dai ta e tu kon am show dai kon je fi dai lupa kon je play dai Blei ku slai ta je para bo Blei ku slai udan ka bor pen kala ku slai ma fi am pisues kai ka por ke jong fi pisu le no e ki umat thang je fi ki umat si ki jong fi dai ta ka fi am fi si ka nom ja ke e ka kamba dai ka ba no fi pen tip ye ki e ki bo show try ni ba chu yam so si halati pen tip show ta try pe no kon ngate bom de kon jang au de kon je me jon kon trai pen emu ba fila IT au trai am trai nga aingo sadwai do pat nang tas kemat trai nga aingo men kon jangan kala marga ngala de IT ya hame nengal IT ya ka hame shate sa ko ma ka bor ka drugs ka bor ka kya kwab nong fi ka ski mo ta trai ma ka por ju on polai bi fi on polai mentar wa ju do mesie mo ju ong marga mlai chu di la ka di nga kwab nong fi no ngai utrai nai bor fi fin lat bi fin jam bi pin yo ke jing lat lo ke bi sha pin yo bi ke jing im ke batmai wat judo jing kerman atip utrai un sakta fi ta ra yai duai ma ka sngi na ni ka drugs at fi na ka kiat ka te fi em duai ma la ka sngi on try ai bor nga bangan lai ai try pelat jangan nga jing te jing ko atip PC e nri ka te fi ta pim la le e ha ba ka te le ka bor ke jong Blei pelat fi nga ngai utrai sa le fi ka ta pin em fi u ju slai ini dua ini ke por nonta. Try nga ingo eme ma de Blei bu biang por mem juan kolol ne mem juan dir por de Blei bole bi ki ka por ke jome me de Blei bu biang por nga dua yang tani ki kon jame try nga tip ba me de Blei bu sa bu bicha e ki nga tip ba me de Blei go try bu pendap ya ke jing don kam ji ki man la ka sngi me de Blei go try bu crowd go kata kata bara ke jing don ke jong me ko try sisa ke ki bor jing tum barok ki ken ria bar ha jing don ke jame ke don ke jing lai loi try ki kon ke yo jing lai loi Blei ba ngai men pendap ki jing don kam ji ki man la ka sngi ni ka kong Blei ka ba don nga ke por ka sung ku slai ap unu lok la pet re kong akwa no fi u try u klempat pet na fi u Blei pat kan ria na fi u Blei dan ha jan jo fi Jesus dan ha jan jo fi ta wat ku slai Jesus pendap ki jing don kam jo fi la ula ban psa ki kon Israel hari klau Kaga taka rish up ko bamdan upanhap ka mana upanhap mana fi ka wat kuslai na fidan tu purau khendiat na fidan te umpeniang khendiat ro utra un penroi ka ko umpeniang mo to purau ka yeng ke jong pi pinyo ta ko umpeniang finyo mala ka sgi fin bam toi patoi khendiat pa khendiat finom yap finom jinjar nganget ka sawan ka por ke jing pa ho hoi mentang na ka por ke jing kerdu an ka kwa no fi finom yap pinyo bi ka jaman ka sgi pinyo bi ka bam ka sgi pinyo bi ta ke jing don kam la ka sgi hoi ka kim da se ka yo ka kot ka jong fi ka kim renga tip ka sapoi ka por ka utra sa pun ka loy ka ta ka yo ka kot ka fi ka tip ka sapoi ka por Blei na ka khu pala fi pindalong ka malik he
Fin da long share ki breu bla kerku. Fin sa trai ka business ka bahe. Fin sa long share utau breu ru bau blei na kerku ifi. Ki jing kerku kin wan mi na mingi na sap ngi. Na sitai ni sti kin wan ka tiar ka jong fi. Na fi de ka kong na fi de ba nga kwa kan fi ki jing kerku blei kanom. Ya light na ka jing em ka jong fi. Tara wa judu men sim wa judu jing kermen. Pang stop mi dan jing le what judu jing kermen. Wanam give up no. Mau try wangi shakri ru try bo biang por un sale bi ka kamba. Haga jing em ka jong fi. Ngadwa ya kerku ifi. Fin lo ki breu ki bi ya sha aslam. Ki breu ki bi ya up ya ka por ka jong blei. Ki ba ya ne ru haga jing kan. Dan Khubor lor David long beladap sia daga jing et daga jing spun long beladap daga jing et yo Blei long spun fin IT ka download ka jong fi spun man IT la jong ka download ka jong fi show Blei doi da kerku fi ka tenge jong Jesu fi long sia ki breu ka kerku na do man ta ka tenge Jesu amen amen tra da kerku fi long ai bor fi wa judo man sim wa just no ko slide ka jing jong fi sngo tra kerku fi wa judo man sim sampai ke Blei la ka jing jong fi kumula pen mi ipat ulas terus na gajing tau ipat ifi na gajing gajing ala jaga jing im jofi pa try kerku ifi kumula shibot amen